parlok ye sesisian pat kedi por na kwa ban suot kedi ka video lo ko ka jinja ka ba sosi but na su ye po YouTube channel ne haki ne to ne ko jinja ka ba kham ja kha se ha ka vi si ko ye jong ya ki rio ki bateri sabar kum upulit ngathai pita ni kan mau rio pulit wei wadang so jia ka jinja ko so si Brenda stai sa than keneng tingi i ke ekologia ka ba ko usikri sarkar ukasi jongi hi wal tre sabah jongka cela ka bonsin ka jujia ka jinja ka ba sosi kisu bukai ya ka jonga sik in kan ka dai por por kabaran klung da khna kisiap ya klum ka taw ka dak klum kanu ka jing tip ka jing yap kawan lap age jing ku jongki tin mar ka taw ngaku woi ulung sung sno ngasno bakalong ka jing to ka kha wat ka pelong pen ling a pisai ka masi ku ngaku ha kalu hap ka ni ka banta tin mar ka taw masno ban ong hakan ka po ngakwa ban ai chin mot lang yaki para do para snam ki ba ye ka ijongi ngasol ong kalang khamba ban do ka kam ban ye ka ban do ka siam ha ka jing so jonga so kum ta so ka ban ong ban la ta dei ki kun ki ti jonga ki ba yin ba sem jonga kun sen hi ngai ju ong ye ta ba kan khamba padang yo kapus bantrei ha po ka snong ka thao ne ka ri ka tong ka than ka jomi hi ka ta ka kham singa tigan ne ka sulong tan kum ka chi a chimut ne dang jonga ala don muno ki kun ki parado prasnam ki batrei sapa jong ka ri kasi ko i jomi nasional ong bakan khamba bangin do ka kam ban ni kon do ka sing jadi nomor kita kada ladang i kum to ka met yap ban son kit kum pulit kam da tip kan no kada yap kum sipai pun bang te yap teng ha ka thma ka ka dei ka masutnat ka ka yap ku nomor ba ulang ulang kai ka di se di da tip ya ka da wa ki yap na sa te kum kini ki pulit arnut ka kum ka tip ku jonga ki pulit ki ba dei na po ka ri ka si ku jongi ki siap ya kan tip na ka no ka ta timur ta ka ta kan khamba si bor ya ka ba ngin do ka kam ban ya bantu ya ka jing ba ko to ki mi pa ki no pun no tha ki ba yer sem ki ko pi tha kat no ki ran a ki pisa te ka ka sudai tan kum ka jing a jemur na dang jonga te i kita ki baro ra ka song a ha phi kum kita ki long trei la phi trei su no ka jaka to long ki ba husiar nomor ba kini ki ba jela ki long ki ba salak aku kata anda yo la ki la ban khut ban nyon ya ka jat ri pa chapo tinu ma ta to husiar ko ki para do para snam la fitre ha ka no ka jakaru don ko no ka jaka ko ma ju ong na ong e ko we ka ken tien ji ong na ka lem jonga e ko we ka ji kren ka ba na sa snow sene sa tai wa hang ni snow ni snow ka jaka ba poi Lawan kita khar ki wan di tiar wan di tar wan di ki mat mata ki wan fujat ki nong tiar jot balo na du ki khung khna ki ba lang start ki ba ha ba khra
mama ki ong mama kat ukunyi jompat dak kerteng ki ong tak long ka ba lah tenga ngaji sing setong wat ong mama ada ulo ki kendong un penjak kita ke di sisa te kuno ki so perlu kalau kita ka benta nanti kaki tan kita kulai sibuk